Kani kadega Batesi TV, bat pidang pet yaki kubor baman kasni, balawan rasha pi da ka orange Nissan, lom so po niya fabricate Shillong. Haba pendapat ba ya kejinglong jingman hakni kejala mekalaya. Hapadeng kejekun banyada na kejing sopriang ukunyang jingpang COVID-19. Haka arpau tarik mentabna yayong arajar arpau. Usembot menteri rangba kani kejala uba preston tonsong. Ulai to bahadu kani kesngi. Kibreu ya kibala pates ya uni ukunyang jingpang. Lapendap ya praspa laipu perangot baro. Bat nakini katkom ko kai phat balayok priang hadu kani kesngi. News pa karsangot kidai ki bapau negatif ne ki balait na kejingpang COVID-19. Kat ba ki weipat ki bampat yok priang ya kai phat jong kini ki tes kidang sa shispa kat laingon. Bat hadu mentahi ki balangat hau ni kunyang jingpang kidang dai bet tang ki shpongon bat wei wala khlat no. Uba preston tensong ulai thoru. Bat hadu menta ke sorkar kala pendap ya ke screening ya ke kot ke khia jongki arpusau hajar laispa prapu arngot kinong song snong. Bat ya ki balabtha pat ban song shua hayeng klem daya jan bat no ru kidan 1,000 sauspa nyop khandai ngon. Kiwei pat ki khobor na ka sorkar hadu kani kasngi kadai halor ka jingyo pdiang katmat ka kot ka khia ya kitiar ki badan kam hakum kani kapor. Ngakwa ban petip ang ni ka tes sampel ke bangila pha baro hadu menta kasngi kolong praspa laipopra ka result ka bangila yo ka balong negatif kalong news pa khat saw nangta ka result ka balong positif kalong kadju khatway ka bamod aktif sipau iway laklat bat ka test ka bangindang up ya ka result kilong shispa khatlai teli te haddu menne kasngi ka total ka ba nagaliang jong ka sorkar kala screen ya ki nong song snong ki pajba kapoy arpo 1,000 lais pa prapuar nangta kiba ngi advice bakin don halaki jong ki kamera haka yeng ka sem go jong ki kabingi ong ka home quarantine kalong 1,000 sauspa nyau phokandai ngut nangta kiba don haki jaka ki centers ka quarantine centers ki don hadu menegasngi arspa nriu phuwe ngut te kitiar yada nakaliang jong ka health department ka bakalayo ban pediang ka bangingi ong ki PPEs ngiyo sau pho sau hajar sau spa lightly sau pho sau hajar sau spa lightly kini kidei kito kibingi ong ki PPEs hadu menegasngi bat nakaliang ke sorkar kadang persyang susu panyo sakatong ne bat ngibu target bangim dei banduna ya ka sanpho hajar teli ka PPEs bat ngin pet kat kum kijirong ram lada idon kamsu ka bamod ngin sa order susu ya kini ki tiar yada hapo kajela ka jongi nang tah ka dei bat kane ki test kits hadu menne kasngi nilayo pediang nyau hajar sanspa teli kini ki test kits ki bengi ong ki rapid test kits nyau hajar sanspa teli bat ngidang order susu bat ya kaniru ngikwa ba 6 duna ya ka arpho hajar teli ki test kits ki ba ngidon kam hapo kajela mekla jongi paro kawai hadin jong katu ke jingjia hadin katu ke jingjia katu ka khat artrik no hadin tu jingjia khat artrik but hadin ba dang test positive ju telak treat ba ka East Khasi Hills kadai ka hotspot district mo East Khasi Hills la treat ba kadai ka hotspot district te menerung lai kren apo ka kabinet namadon ke relaxation kapoy ka guidelines na ka Ministry of Home Affairs ngidang ya kren bang ngin relax katu kani tiya kani ngilai kren ngin walk out mentana ki ngila betha ujip sekali ngin walk out like no ya ka East Khasi Hills un walk out ya ka relaxation
jong kiwe district ki bahap haka green zone namar ga green zone kamot kiwe district long green zone ten rei ha east castles kadeka red kamo kadeka red zone but negara daw ki treat ya ka district jong ikum ka hotspot ti ya kane ngidang IT haka chief secretary bun walkout tenang tangin sa sim ya karaya po ka cabinet jong kam arise ka relaxation ha is castles kan 4 arise namar ba komo pi kadeka hotspot district